ki nongïalam ba khmat eh jong u Bah HDR Lyngdoh, kyrtong ka UDP na Sohiong, ki la leit ban pynïasoh sha ka NPP hapoh ka jingïalam jong u Bah Samlin Malngiang, ba dei kyrtong jong ka NPP ha kane ka election ka ban sa long shen. Ïa kitei ki rangbah la pdiang burom ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka Umtyrñiut Unit, kaba la long ha Umtyrñiut hi, ha ryngkat ka jingïadon lang u MDC Sohiong Bah Sherbor Mawlong nalor kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na kiba bun ki nongïalam ba khmat jong u Bah HDR Lyngdoh, kiba wan ban pynïasoh noh sha ka NPP. Lehse kiba bun kiba don bad i Bah HDR Lyngdoh ki lah ban ong ba ma ngi ngi dei ki briew kiba kwah rhah, kiba la lot spah, kiba la lot bor, kiba leit ban bud ïa Bah Deng Samlin. Hynrei ngi kwah ban ong ïa phi, ngi ki nongtrei kiba don bad i Bah HDR Lyngdoh, ngi dei ki nongtrei kiba sngewrit, ngi dei ki nongtrei kibym ju don ei ei ha lade ruh. Ngim ju don kita ki Scorpio, ngim ju don kita ki Bolero, ngi leit beit da ki kali kumba shong ma phi, teng teng da ka local taxi ruh. Te na kata ka daw, ko ki paralok ba ïeit kiba don hangne, phi don hangne, wei ki paralok kiba leit bad Bah Deng Samlin. Nga ïohi haba ki kren, ki ong ba Bah Deng Samlin ai skim tang 10,000. Sngewsynei ki bapli, ki pyrkhat ba lehse kata ka skim jong nong Sohiong kaba don 36, 37,000 vote, yn ai tang uwei baroh 5 krur. Thep tang ta ba ïoh 5 krur lane 1 lak. Ma nga ma phi ngi donkam, lada dei markhyndiat ruh ngin ïasam markhyndiat, lada dei marshibun ruh ngin ïasam marshibun. Bad ngam pat ju ïohi MLA uba lah ban sam skim ha ka shisien sam hapoh ka madan. Transparency kaba ïohi kumne, im im peit peit 3,000 ngut ki envelope. Na kata ka daw, kane ka dei ka nuksa bad ka dei ka lynti jong ka jingtreikam jong une u MLA ban wanrah ïa ka jingsam skim kaba khuid, kaba shai ha khmat jong phi paidbah. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ngan ym kren jrong, ngan kren sa tang khyndiat. Bah Deng Samlin shuwa ban kut ka 2022 ban leit sha ka election 23, la pynkhuid lut ïa ka skim MLA kaba don ha ka kti ka jong i. Hynrei kaba jia bad kaba sngewsih nga kwah ban ïathuh ïa phi, ha u 2018, i Bah HDR Lyngdoh, ïa ka skim kaba i dei ban sam ïa u paidbah, hadien ba la rem ha ka election, i sei ïa ka work order na ka Plaj Court bad na ka suitcase, khlem ïoh ban sam. Nga ïeng hangne ban pynithuh ïa lade ba ha kine ki snem kiba la dep, nga dei uwei u nongkitkam jong ka party UDP bad nga bat ruh kum u working president ha ka party UDP. Lehse phi sngew lyngngoh ba balei kat u working president jong ka UDP u mih noh na ka UDP. Paidbah, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi balei ba ngi ngi mih noh na ka party UDP. Ka jingmih ka jong ngi na ka party UDP, ka daw kaba nyngkong ka long ba ngi kwah ïa ka jingkylla. Ngi ïohi ïa ka jingkylla haba 5 snem u MLA jong ngi u la trei mynta 5 snem. Kata ka dei ka daw kaba nyngkong. Bad kaba ar ka long, balei ba ngi mih noh? Ka don ka jingeh haba ngi treilang bad une u candidate jong ka UDP. Balei ka don ka jingeh? Nga ïohi ban ïatreilang bad une u candidate jong ka UDP, nga ïohi ba ka don ka jingeh shibun namar u briew uba la tymmen. Khamtam bad ngi kiba nang khynnah lei lei ba ngin ïatrei, ka long kaba eh haduh katta katta. Bad nga ïohi bad nga ïohsngew sharum shaneng haba ki ïaid mynta ki kren kumno. Ki ong ba kito ki leit sha ka party Garo, ki ong. Kata ki ong ba ki leit sha ka party Garo. Ba u phet na kawei ka party sha kawei party u leit ïasoh. Hynrei kim tip pat ïa lade ba u Bah HDR nangno u wan. U dei sa u UDP. U Bah HDR u wan na ka Congress, u rung sha ka UDP. Balei? Namar ka Congress kam ai tiket shuh namar ba la tymmen palat. Kaba mynta pat ki ïaid sharum shaneng ki kok. Ki ong hana ba u Bah Deng Samlin na ka seng Riewlum u rung sha ka seng Garo hana. Katba ïa lade pat, ym don jaka shuh sha Congress, leit ruh ïap noh sha ka UDP. Kata ka long ka jingsngew ka jong nga. Bad nga ïohsngew ruh sharum shaneng ki ïaid canvasser jong ka party UDP mynta ki ong kumno. Ki ong hana jied, lada phi jied ïa u Bah Deng Samlin, hana ha kane ka snem ban wan un long Chief Minister u Garo. Kata ka jingpynïaid bha sharum shaneng. Hynrei nga shu ong tang katne ko ki paidbah. To kynmaw bha kawei. Ba u Bah HDR ha ka por ba dang long kum u Home Minister, ha ka por ba u Doktor Mukul Sangma u long u Chief Minister. Ka don ka jingïaknieh shuki Chief Minister u Doktor Mukul Sangma bad u Doktor D.D. Lapang ha kato ka por. Phi kynmaw ne em ba u Bah HDR u dei uwei uba support ïa u Doktor Mukul Sangma? Dei u Bah HDR uba support doh ïap doh im ha kato ka por ban kyrshan ban pynïoh Chief Minister ïa u Doktor Mukul Sangma uba dei u Garo. Katba mynta ki leit sharum shaneng ki ong ba lada phi kyrshan ïa ka party NPP un wan Chief Minister da u Garo. Nga ong ka biang beit. Namar u Bah HDR lei lei nga thikna ban un support hi ïa u Garo. Ngi la dep ïohi lypa. Kata ko ki paidbah nga ong wat nym ïa bieit ïa kiei kiei ki jingshah pynbieit jong kiwei pat. Bad sa kawei kaba nga kwah ban kren. Ki ong kumne, lada ki ong ïa nga ba kumno phi ïohi kata ka jingkylla ha ka por ba dang ha u Bah Deng Samlin mynta 5 snem. Nga ong nga ïohi ka jingkylla ïa u Bah Deng Samlin mynta 5 snem ha kiba bun bah kumba la kren u rangbah mynta shakhmat ba ki surok, ki lynti, ki syngkien, ka um bam, ka um dih, ka madan ïalehkai ngi ïohi. Ngi ïohi ba u Mahadon 5 snem, 25 snem u la long kum u MLA ha Sohiong constituency tang kawei ruh ka stadium um pat don. Wan u Bah Deng Samlin mynta 5 snem ha Umsaw la don kawei stadium. Sha Marpna ruh la don ka, la sdang sa ban shna noh. Hato kata kam don ka jingkylla? Hato ngim ïohi ïa ka jingkylla? Ngin ïa nujor ïa ka jingkylla 5 snem bad 25 snem ka don ka jingïapher kaba shibun bah. Dei hangne kein ko ki paidbah. To kylla thiah kylla dem. Wat ïa bieit ïa kiei kiei ki jingshah pynthame ha kine ki riew rangbah kiba pyrshah ïa ngi. Ïa ka kyrteng Meghalaya ruh lah ban pynkylla tang ynda ngi la ïoh la ka jong ka jylla, la ka jong ka state. Te ban ïoh la ka jong ka state ka dang shim por. Sa 15, 20 snem, lehse ïoh don lad kumno kumno, ngi lah ban ïoh la ka jong ka state. Te ïa mynta hi u Khasi bad u Garo u hap ïa shong lang ha kajuh ka jylla. Te namar kata kane ka party ka dei kaba la seng da u riewlum u Garo, u Bah P.A. Sangma, uba la long teng u Speaker jong ka ri India, u la long lem u Minister, Union Minister jong ka ri India, bad u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, uba la seng ïa kane ka party na ka bynta ka jingbha jong kane ka North East, jong kane ka jylla bad ki jylla shaphang shatei jong ka lam mihngi jong ka ri India. Te namar kata ki nongrim jong ka, haba nga pule bha ïa ka constitution, ki long kiba pyrkhat ban pynïar ïa kane ka party. Kane ka dei ba la seng na u riewlum na ka bynta ki riewlum. Tang ba kane ka party ka la long kaba nang ïar kein. Kam long kum kane ka party riewlum jong ngi, naduh ka APHLC ngi la ïa don bynta, haduh ka HSPDP, haduh kaba pynlong ïa kane ka UDP bad kiwei kiwei. Ki dei ki nongrim, ki party kiba pyrkhat tang ïa ki nongrim ban jop election, bad ki kynmaw party tang ha ka por election. Ki kynmaw party tang ha ka por election. Hynrei kine ki party kiba la long ha ka level kaba kham higher, kaba kham heh, kaba kham jylliew, ki pyrkhat ym dei tang ha ka por election, hynrei ha ki por baroh. Te dei namar kata kine ki party riewlum ki kynmaw party, ki kynmaw nongtrei party, ki kynmaw nongkyrshan, dei tang ha ki por election. Kata ka long ka jingshisha katkum ka experience jong nga, namar nga la long Nga la long polling agent naduh ka por ba long ba ïaleh MP u Bah Hoping. Hangtei ha, hangtai shnong Sohkwang ngim pat don polling station, ngi don ha Jakrem. Ngi ïaleh hangta. Ha kata ka por ngi ïathep. Marwei marwei ngi ïathep 50, 60 vote. Ha kata ka por ba ïaleh MP Bah Hoping. Bad ngi pynjop. Naduh ka snem 77 kumto. Nga la long polling agent ha kata ka por. Te nga la experience bha ïa kine ki kam jong ka party, khamtam kine ki party ri lum jong ngi. Ki party ri lum jong ngi ki heh nia tang ha por election. Ki heh nia tang ha por election, bad tang lada long chief minister u Khasi, hangta kin leit tan na kjat. Kin leit tan na court. Kin leit tan na patlun. Peit long chief minister ba la pang. Hap phet ri ïa lade. Namar ki leit thang ïa ka ïing ruh. U pyrkhat. Mynta long chief minister Bah Bring ruh, um ju pyn, wat ka jingstad ka jong Bah Bring ruh, ka jingshalak ka jong Bah Bring ruh, um lah ban pynkut 5 snem. Te hynrei da long kwaro. Da long kwaro. Te 5 snem thik. U Mukul ruh u ïoh 5 snem. 8 snem Mukul la ïoh. Te u Salsing Marak ruh u ïoh 5 snem. Dei tang Purno Sangma u khlem ïoh 5 snem. Te hynrei une u Conrad mynta ruh uba ïalam ïa kane ka party ka jong ngi mynta ruh u ïoh 5 snem. Te dei namar kata ngi dei ban kyrshan ïa kane ka party kaba don ka nongrim kaba skhem, khamtam eh na ka bynta ka jingïada, ka jingpyrkhat na ka bynta ka ïap ka im jong u jaitbynriew Khasi, jong u jaitbynriew Garo. Te ngim dei ban sngewpher, kumba la ong ki paralok ne ki nongkren, ngim dei ban sngewpher ba kane ka party ka dei party Garo. Ngi dei ban pynïar, ngi dei ban don kane ka mynsiem kein ban pynïar, khnang ba u Jaiñtia, u Khasi bad u Garo un ïatylli lada ki don ha kane ka party NPP. Namar ba kane ka party ka peit, ka ïada na ka bynta ka jingbha jong ki riewlum. Te nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Deng Samlin Malngiang, u nongïalam jong ngi, u candidate jong ngi ha kane ka election 2023 na ka party NPP ha ka symbol jong ka kot. Ai khublei lang i Bah Hep MDC, i ba la pynlait ïa ka por ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Kyrpang ïa kine ki paralok, ki rangbah baroh kiba ju ïadon ryngkat baroh shi katta ban ïatrei, ban ïakyrshan ïa i Bah HDR Lyngdoh. Hynrei mynta ngi ïohi ba kine ki riew rangbah kiba don burom ki la phai khmat ban ai ka jingkyrshan, ban ïatrei lang na ka bynta ka bha ka miat, ka roi ka par hapoh ka constituency hi baroh kawei, hapoh ka jingïalam jong i Bah Deng Samlin Malngiang. Balei nga ïathuh ïa phi, nga sa wan ban ai jingkyrshan ïa i Bah Deng Samlin Malngiang? Ka long ba kaei kaba i kren ha u 2018 ba in wanrah ïa kita ki jingkylla, nga ïohi ki urlong shisha. Kaba nyngkong ka long ba i Bah Samlin Malngiang i ong ba lada nga la jop, ngan pynduh ïa ka jingñiew shiliang, ïa ka jingkput ïa ki nongshong shnong jong ka Sohiong constituency hi baroh kawei. Ïa kata nga la sakhi bad nga la lap da la jong ki khmat bad nga la shem ruh da lade. Thiah lang ha assembly, ki thiah lang katba ki da wan sha phi paidbah pat ki kren beiñ laiphew jait laiphew rukom. Kine ki nongkren jong kane ka party UDP ki dei ki party kim ba ong ba phrang mynne ngan repeat. Wat ïa u dak Khasi kim pat ithuh te. Ki mang ba kane ka Garo ka don sha America. Hana bym long ban ïa jied hana. Ha? Ha ka por mynshuwa wat ïa ka party Delhi ka Congress kaba wan na Italy ruh ngi dang ïa jied. Dei ym dei? Te ka Garo lei ka don ha khmat Nongstoiñ te. Ka don ha Meghalaya. Kynmaw ha ki por kiba mynshuwa ka Meghalaya ka don tang lai tylli ki district. Ha? Ka Jaintia Hill District, ka East Khasi Hill District, bad ka Garo Hill District. Te namar kine ki nongcanvass jong ki UDP ki dang duna ha ka jingnang jingstad, ki shu kren ki shu kren ïa kaei kaba ki kim tip. Kynmaw ngi ngi don kane ka party NPP ruh ka dei napoh Meghalaya jong ngi. Te namar kata ka daw phi paidbah wat ju sngewpher ïa kane. Te na kata ka daw nga ong ba mynta ka kynti ruh ngi pynthikna kumba ong Bah HDR ïa ka bom ngin pynduh jait. Bad ha ka 2018 sha khlem paw pyrthei shuh. Te mynta sei ba la duh jait dang lah. Ym lah shuh. Shisien ba la duh jait ka mut ka la duh syndon. Ha kato ka por i ong ba ka party UDP ka kut tang Khanapara. Hynrei mynta wat ha Sohiong ruh la kut haduh 2018. Te nangno dang don. Hynrei nga ong ïa phi kum u nongïalam ngan ïalam ïa phi sha ka lynti jong ka jingsuk bad ka roi ka par. Ym ban sngap kum kito kim don nongrim ki shu kren beiñ beit tang Bah Deng Samlin. Imat da bam ja ruh hap kynmaw Bah Deng Samlin. Shuwa ban thiah ruh kynmaw Bah Deng Samlin. Shuwa ban kiew kali ruh Bah Deng Samlin. Shuwa ban kren ïa Bah Peace ruh Bah Deng Samlin. Ba pli dam don Bah Deng Samlin imat ka meeting long pynlong shuh te. Kata ruh ki ko. Nga ïohi kito. Na ka liang kito ba kren bha Bah Deng Samlin ong. Kito ym dei ba ki isih. Long thik kum u kpa bad ka kmie ki khun. Lada ka kmie ki khun ka kynmaw bha ïa u kpa. Lada u kpa um don lang shuh, la leit shawei. Shu ïa ong beit ni tu kpa u ba i tu kong bha. Wat u dih shawei ruh bha te. Te ïa nga ruh ka long kajuh. Wat Bah Samlin ïeng shawei bym ïoh kyrshan. Jaka ban shu ïaroh ruh shu lehraiñ. Hap shu pyni da kaba tim. Hynrei ha mynsiem da jingïeit Bah Deng Samlin kdok kdok. Ïa kane ka por nga sngew ban ai khublei ïa i Marang ba long president jong ka area. Bad ba long ruh rangbah shnong, ba long ruh president jong kane ka polling station. Ban ai khublei ruh ïa i MDC jong ngi, i ba la ai ka jingkren. Bad ruh ïa baroh ki riew rangbah, naduh i bah i Doctor K D Ramsey, i jong Bah Nah Belan, Bah Badon, bad jong Bah Phrang Kharpan, bad ki jong Bah Deng Badon ruh, bad kiwei kiwei to ngam lah ban jer kyrteng la bun ki nongkren. Nga sngew khublei shibun rangbah. Bad ruh ïa ki longkmie jong ngi kiba shong shadien bad kiba shong shakhmat, bad khamtam ïa ki paidbah kiba don mynta ka sngi ha kane ka janmiet, ha kane ka shnong Umtyrñiut. Te ka phang kaba ngan kren ka long, paidbah, phi la kynmaw ha u snem 2018, kaei kaba nga kren bad nga khot ïa phi halor ka nongrim kaba nga ong ka shnong Sohiong, ka constituency Sohiong baroh kawei. Nga ïohi ka don shibun ki jingeh ha ka rukom synshar shnong. Namar hangne nga ïohi la bun tylli ki shnong kiba don saw san ngut u sordar shnong hapoh kawei ka shnong. Te kumta haba ai synshar ruh kim synshar da u pud u sam, la shu synshar tdum ïing. Te ïa kane nga la wanrah bad ka la urlong ba mynta ha ka constituency baroh kawei ngi la ai bad la pynbeit thik katkum ka jingkular tu ka por bad mynta ngi la pyndep ïa kane. Mar syn sdang ka election, phi la ïohi kiwei ki party ki la sdang ban kynthoh ha ki social media, ha ki mobile bapher bapher. Hynrei nga ong ïa phi paidbah, wat khih khuslai. Kito kiba kynthoh, kito kiba kynnoh, kito kiba kren beiñ ïa u Bah Deng Saw, ha ki ka dei ka jingkynthoh, ka jingkren beiñ bad ka jingkynnoh. Hynrei ha nga ba pdiang nga sngew ka dei ka jingkyrkhu. Ha ki ka jingkynnoh, ha nga dei ka jingkyrkhu. Paidbah, nga ïohi ba kito ki khynnah ba dang rit dang rit ki ïa kren ha ka mobile, ki ïa beiñ, ki ong Bah Samlin u la die ïa ka ri, u Bah Samlin u la bamsap, u Bah Samlin u la ïoh pisa 5 klur na NPP. Bad ki la ong u leit party Garo. Hynrei nga ong kito ki khynnah, kim dei phi kito ki khynnah kiba jler. Kito ki khynnah ki dei ba don burom. Ki dei kiba don akor. Kim ju kren kulmar ha ka por ba ïakynduh bad nga. Hynrei bapli nga ïohi naduh ba leit sha ka UDP, u nongïalam jong ki u hikai, u ong to tim to tla ïa u Bah Diengsaw. Namar u ong lada ym tim ngam ai pisa. Ha ka kwah pisa hap tla phi ïa u kpa ruh. Namar nga long u nongïalam. Ym lei lei phi tla ruh. Ki don hi ki khun kiba bun. Ki bun kiba tip sngi. Hynrei uwei arngut ba sait lah u don. Phi pynïapyrshah, pynïadom noh ïa uwei arngut phi lah hi. Namar ki kmie ki kpa, haba ki don ha ïing, la don khun shynrang hynriew ngut, baroh san ngut ki tip sngi. Uwei u dih kiad lyngktar. Ka kmie kam ju pyrkhat ïa utu hynriew ngut ba u tip sngi, la tip ba u poi sha ïing. Ka pyrkhat bha ïa utu ba dih, te poi ïing ne ym poi, mo. Namar ïoh sa ïap, une ïap ka saw, dih palat, kynmaw ïa utu. Te nga ruh nga ong, kito kiba sait lah ruh nga kynmaw lang ho. Ngam dei ban ong, ban kren beiñ ïa ki. Hynrei to tip naduh mynta kane ka sngi ba u nongïalam jong phi u dei ba la kloi ban map ïa ki, bad U Blei ruh un map lang ïa ki. Te kane ka sngi kaba mynta, ka jingsdang ka jong ngi, balei ba nga rung sha kane ka party NPP. Ka nongrim jong ka, kumba la kren da i Doctor K D Ramsey, ka long kaba ïahap bad ka rukom im ka jong ngi ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba ngi don ki lai tylli ki tribe. Kata ka dei ki Khasi, ki Garo bad ki Jaintia. Ngi pynlong ïa kane ka jylla ba ngin ïoh la ka jong kata ka jylla Meghalaya. Hynrei nga sngewthuh ba kane ka party kaba ngi don lang ha ka sorkar, ki la leh ïa ki issue kiba biang. Katkum ka jingpeit halor ka jingdawa ka ri bad ka jaitbynriew, ka sngap ïa kata. Te kumta nga ong ïa phi, ha kane ka kynti kaba mynta, kaba nga ïeng na kane ka symbol jong ka NPP, ka symbol jong ka kot, nga pynthikna ïa phi ba kum u nongïalam, ki kynthoh ki ong ba um lait kren ha assembly. Hynrei kim ju ïohi haba nga jubab bad haba nga kren ïa ki issue jong ka state bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga ong ïa phi, ki ong bym nang kren ktien phareng. Ani ngam ju ïohi da ba kynthoh da ba kren phareng, phi thoh da Khasi. Te da u thoh da ka phareng nga ruh ngan jubab te. Ngi dang ïathoh hi da Khasi ïalade. Kane ka long tang kane ka election. Ka jingkynthoh, ka jingkynnoh ka dei ka mih tang ha ka por election. Bad phin tip, ynda la dep kane ka election, nga pynthikna da ka jingtrei shitom lang ka jong phi, ki nongkitkam jong nga, nangne shakhmat ngin ym ïathiah, ngin ym ïadem ban ïasyllok, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin jied ïa u Bah Deng Samlin, ka symbol jong ka kot. Bad ynda la jop, ma phi kiba trei shitom, phi ong ai lad ïa u Bah Deng ba un dang trei shuwa. Kito kiba pyrshah kin sa wan dang kloi, kin sa ong ïa shad ba jop phi te Bah Deng la pait ka juti. Hangta te Bah Deng te la sngewdei la pait juti, la kum ïarap kloi ïa kita. Te hynrei nga ong ïa phi, ko paidbah, wat sngewthuh bakla, ki jingkynthoh, ki jingkynnoh ki dei tang ha ka por ïaleh. Ynda la dep hi, kin sa ïohi bad ki tip ruh ïa kaei kaba nga nga long bad ïa kaei kaba nga nga trei. Te ha kane ka sngi, ka jingkwah ba kane ka party NPP bad ka jingkwah ka jong nga ba ha une u snem 2023, da ka jingkyrshan kaba radbah jong phi ba ngin jop kawei ka seat na bynta kane ka party NPP, ba ngin jop ban leit mihkhmat na kane ka Sohiong hangtei hapoh Assembly. Kiwei ruh kin ïa jop lang kumta, bad ngin ïa jop kham bun, ngi lah ban jop 32 ne 34 seat. Ngin sa ïalam ïa ka sorkar tang kawei ka party. mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.